da shisha paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep, da ka jinghikai, da ka jingbtin lynti jong ki nongïalam jong ka VPP, ngi la lah shisha ban buh ïa ki briew kiba kwah shisha ban shakri ïa u paidbah, kiba la mih shakhmat da ka jingkhuid ka jingsuba, da kaba don shisha ïa kata ka jingmut kaba skhem, da ka jingkut jingmut kaban shakri, ban trei hok na ka bynta jong u paidbah. Te ngi ruh ki paidbah, da ka jinghikai ka jong ki, ngi la lah ban pynpoi ïa kita ki nongïalam sha ka thong. Ngi la lah ban buh ïa u Dr. Ricky A J Syngkon kum u MP hapoh jong ka Parliament. Te ka la long shisha ka jingïoh nam ïoh burom ïa ngi ki paid Khasi, kiba ngi la ïohi ha ki jingkren ki jingïatai jong u hapoh Assembly, ka la long shisha kaba pynhun haduh katta katta. Bad haba ngi ïohi, ngi da sngewhun, ngi da sngewkmen shisha ba ngi la lah ban buh ïa u briew uba la lah ban pynsngap jar ïa ka liang synshar, ïa ka liang pyrshah, uba la lah ban ai ki jingkren kiba ma ki kiba don hangto, kito ki MP baroh ki da shah shkor. Bad ki kam kiba u la leh, u la kren, ka la pynhun shisha ïa ngi ki paidbah. Te bad kumjuh paidbah bad hapoh jong ka District Council, ka DC, ngi la ïoh ban buh ïa u nongïalam, ïa u CEM, uba kren, uba ai mynsiem ïa ki paidbah, uba pynïoh mynsiem ïa ki paidbah Khasi hi, ym tang ïa kiba kyrshan ne ki bym kyrshan, hynrei ïa baroh, uba kren ïa ki da ka jingkren kaba mih naduh ka dohnud, kaba mih naduh kata ka dohnud kaba thrang shisha ban shakri, ban trei hok na ka bynta jong u paidbah. Bad kumjuh hapoh jong ka JHADC, ngi ki paidbah Khasi ngi la ïoh ban buh ïa ka liang ïatai kaba la biang pura, kaba da ka jingdon jong ki, ngeit skhem ka liang synshar hapoh jong ka JHADC kan ym ïoh lad ban leh donbor, ban trei bymhok, hynrei da ka jingdon jong ki, kiei kiei baroh kin long ka jingkyrkhu shisha, namar ka jingdon jong ki, wat la kim lah ban don ha ka bor synshar, hynrei ki la lah ban long kita ki nongai jingmut, kita ki nongkdew ïa ka jingbakla, ïa ki kam kiba lehse kita kiba don ha ka bor kim lah ban pynïaid beit ïa ryntih, hynrei da ka jingdon jong ki, ki lah ban ai jingmut ba khnang ba ka kam kan long kaba ïaid beit ban pynmyntoi ïa u paidbah hapoh jong ka JHADC. Te paidbah ba ïeit, ka kwah mynta kumba ngi la lah ban pynurlong ïa ka jingangnud jong ka VPP, ba ngi ki paidbah ngin long kiba stad ban jied ïa ki nongïalam, ki nongsynshar, ban jied ïa kita ki shakri paidbah. Te kumba ngi la lah ban pynurlong hapoh jong ka MP, hapoh jong ka KHADC, JHADC, ngi la lah ban pynïoh ïa kita ki shakri paidbah kiba jop, kiba poi sha ka thong, da kaba ngi ki paidbah ngi bud da ka jingshemphang, ngi bud da ka jingdonkam, ngi bud da kaba ngi don ïa ka jingkitkhlieh. Te ngeit skhem paralok ba ïeit ba ha man la ki election ngin jied ïa ki nongsynshar, ki nongïalam da kaba don kata ka jingkitkhlieh, da ka jingpeit jngai, da ka jingïohi jngai, da kaba ngin ym jied shuh da kaba ngi ïoh da ka bai nongsngi, ngi ïoh da ka kiad, ngi ïoh da kiei kiei ki jingai kaba kita ki nongmih shakhmat ban shakri paidbah ki mih da ka bym khuid ka bym suba. Te paidbah ba ïeit, kaei kaba nga donkam ban kren mynta, ban ai jingmut mynta, hadien ba ngi la dep ïoh, ngi la dep pynpoi ïa kane ka VPP kaba don ïa ka nongrim kaba bha, ngi lah ban pynpoi sha ka thong. Te mynta kaba nga donkam ban pynshat jingmut sha phi ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep kiba jied nongsynshar shnong da kaba thep vote, nga kwah ban pynshai jingmut kumne. Ba haba ngi jied ïa ki nongsynshar shnong, ngin jied kum kane ka lynti kaba ngi la jied ha ka election MLA, 2023, ki MP, dei MDC, kiba la jied ïa kita ki briew kiba don ha ka party VPP, kiba ngi la jied da ka jingkhuid ka jingsuba, bad nga kyntu jur ba ha baroh ki election, ha ka election rangbah shnong, election sordar, election jied nongsynshar shnong, ngin jied da kaba khuid ba suba bad ngin kyntu lang ïa ki paralok ki parajor, ïa ki khun ki kti, ïa ki baroh kiba ïoh bynta ban jied ïa ki nongsynshar shnong. To ngin ïa mih shakhmat ban ïa pynshai jingmut, ban ïa hikai lem ïa ki ba ngin jied da ka nongrim kaba khuid kaba suba, khnang ba ngin ïoh shisha ïa kata ka jingkylla kaba naduh na shnong. Namar lada ngin shu ong noh mynta ba ka donkam ban jied da ka lynti kaba khuid kaba suba tang ha ka MLA, tang ha ka MP, tang ha ka MDC, kata kam don jingmut lada na shnong ruh ngim lah ban pynïoh ïa kata ka jingjied ïa kita ki shakri paidbah da kaba ngi jied da ka jingkitkhlieh. Namar balei haba nga ïohi shisha, lada ngim nang ban jied ïa ki nongsynshar shnong synshar thaw, haba ngim nang ban jied, ngi ïoh da ki nongsynshar shnong synshar thaw kiba shim ïa kata ka kyrdan rangbah shnong, ki shim ïa kata ka kyrdan sordar kum ka kyrdan kaba ban beiñ ïa ki rit ki ria, ban beiñ ïa ki nongshong shnong, ban ym peit ïa ki jingeh jong ki nongshong shnong, hynrei ban pynkhia, hynrei ban leh shiliang khmat, ban leh donbor ïa ki nongshong shnong. Namar katkum ha ka jingïohi jong nga, ym baroh ki nongsynshar shnong kiban trei hok ïa ka kam kaba la pynshit paidbah. Don ruh kiba trei tang na bynta ka jingmyntoi shimet. Te na kata ka daw paidbah, nga kyntu ïa phi baroh ki shnong kiba jied ïa ki nongsynshar shnong da kaba thep da ki vote, da kaba jied lyngba ka jingthep vote. To ngin ïa kyndit bynriew ba ngin wanrah jingkylla ha ka synshar shnong synshar thaw ruh. Ngin jied da kita ki briew kiba mih shakhmat da ka lynti kaba khuid kaba suba, da kaba ki don shisha ïa ka jingangnud kaba bha na ka bynta u paidbah. Bad ngin jied da kita ki briew kiba mih ban ym pynbor ïa u paidbah, ban bud ïa ki da kaba ki ai da ki jingai. Hynrei ngin jied ïa kita ki briew kiba mih ban pynshai ïa ka nongrim, ïa ka mat treikam jong ki, kaba ma ki hi kin sa khlei ynda haba ki la mih shakhmat ba ki kwah ban kit ïa kata ka kam shnong kam thaw, kin mih kin pynshai sha ngi u paidbah kaei ka nongrim kaba ki don na ka bynta jong ngi u paidbah. Te paidbah ba ïeit, kata kaba donkam, kaba donkam tam nangne shakhmat. Bad lada ngi leh ha kata ka dur, ngi jied ïa ki nongsynshar shnong kumba ngi jied ïa kine ki MP, ïa une u MP jong ka VPP, ïa kine ki MDC jong ka VPP, ngin sa ïoh shisha ïa kita ki nongsynshar, ïa kita ki shakri paidbah kiban trei hok na ka bynta ka kam jong u paidbah. Hynrei lada ngi dang jied da kaba ïoh kiad, da kaba ïoh sha ïoh dud ha shuwa jong ka election, da kaba ïoh ja ïoh kha, da kaba shah pynbiej da ki jingai sngewbha, tang kata ka jingsynshar da lei lei ngin ym ïoh ka synshar hok, ngin ïoh beit da ka synshar kaba long pynduh jingkyrmen ïa ki nongshong shnong bad kaban pynjynjar ïa ki nongshong shnong. Te paidbah ba ïeit, kynmaw ba lada phi don ka election rangbah shnong, election sordar ha ka shnong jong phi, to mih shakhmat ban kyntu lem, ban hikai lem ïa ki khun samla, ban kyntu lem ïa kiba la ïoh ïa ka hok ban thep vote, ban jied ïa kita ki nongsynshar, ba kin jied da kaba pynshong nongrim bha, bad kin jied da kaba khuid ba suba, bad tang kata ngin ïoh shisha ïa kita ki synshar paidbah kiba mih shisha shakhmat ba kin trei na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongshong shnong. Te paidbah ba ïeit, ha kane ka video mynta tang kine hi kyntien ngan pynkut noh. Bad ngeit skhem ba da ka jingshah shkor ka jong phi bad ka jinghikai ka jingkyntu lem ka jong phi ïa ki paradoh parasnam ba kin leh ïa kane, ba kin pyndep ïa kane ka nuksa kaba bha kaba ka VPP ka la hikai sha ki paidbah. Nga ngeit skhem ba ka jingsynshar khadar nangne shakhmat ngin ïoh ka synshar khadar kaba beit kaba khuid shisha, ka synshar khadar kaba wanrah shisha ki jingkylla hapoh shnong hapoh thaw. Te tang kine ki jingkyntien kiba khyndiat, khublei shibun, khublei shihajar nguh.